Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u antor news. Kublai phi baro gini gilongi khubor bam tagasni. Kajingja accident hakishnong Lwai ka bahab ha East Khasi district kani kajingja kala jak por live GAA bakawi ka alto keten ka brang thmu ban wan na Shillong bat ka bathmu ban ne cha so yong. Kala accident bat kawi ka bait ka brang thmu ban ne cha Shillong. Hagdei ka jingja omsham ladon balaklan Henry kibashong ha ka bait kila minsau khamjur balapan kitno yaki sha so yong CHC bar kibashong ha ka kali kidon saulani samngut ki kanthai.